Khublei ïa phi baroh na ka Khasi Film Recaps. Mynta phi ïohi nyngkong eh ïa u Lal Singh uba dang shong ha kawei ka train. Kumta kawei ka kynthei ka la wan shong ha khmat jong u bad ka la ïohi ïa ka jinglong pher bha ka rukom peit u Lal Singh, kaba la pynlong ïa ka ban sngew salia ban shong hangta. Hadien katto katne por u Lal u la ïakren bad kata ka kynthei bad u la sdang ban ïathuhkhana ïa ka shaphang ka por ba u dang rit. Kumta kam banse ban sngap ïa kaei kaba u Lal u ïathuh namar ba ka shong hajan jong u. Hashwa ba ngin ïaid shakhmat, kumta nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba phin sngewbha ban subscribe, like bad share ïa kane ka channel ka jong ngi, khnang ba kan dup ai mynsiem ïa ngi ba ngin lah ban pynmih kham bun shuh shuh kum kine ki jait video. Kumta ka film ka la sdang da ka jingpyni ïa ka por ba dang rit u Lal. U Lal u im ha kawei ka shnong kaba rit tang bad ka kmie kaba trei kum ka nongrep, namar ba u kpa jong u la khlad noh ha ka por ba u dang don ha ka thma kum u shipai. U Lal u long ba bieit bha naduh ba dang rit. Ka kmie jong u ka shem jynjar bha ban ïoh skul ïa u Lal. Ha kawei ka sngi ka kmie jong u ka la leit ïakynduh ïa uwei u principal ban kyrpad ban ai skul ïa u Lal. Phewse u principal u la ong ba um lah ban ai skul ïa u namar ba u bieit shaba palat ban ïa kiwei pat ki khynnah. Kumta ka kmie jong u Lal ka la ong ba ka kloi ban leh kaei kaei wat ban long ka shakri ruh tang ban ïoh skul u khun jong ka. Kumta haba ïohi ïa kane u principal u la ai skul ïa u Lal. Namar ba u Lal u bieit shaba palat, um lah tang ban ïaid beit ruh. Kumta u doktor u la ai da u nar ban pyndait ha kjat jong u. Ha ka sngi kaba nyngkong eh hapoh klas, u Lal um shym la ïoh paralok bad ym don ba kwah ban shong lang bad u, namar ba baroh ki khynnah ki isih ïa u ba u don ka nar ba pyndait ha kjat jong u. Te ha kaba khatduh u la ïoh ban shong lang bad kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Rupa. Ka Rupa ka long ka khynnah kaba sbun mynsiem. Te naduh kata man la ka sngi ki ju pynlut por lang ha ka skul. Kumta kata ka kynthei kaba sngew salia ban shong lang ha kata ka train hajan u Lal ka la sdang ban sngewtynnat ïa u. Bad u la ïathuh ïa ka ba ka Rupa ka dei kawei na ki kynthei kaba bhabriew tam ha ka pyrthei. Bad kane ka ïai pynkynmaw man la ka sngi ha ka jingmut jingpyrkhat jong u ïa ka jingïakynduh ba nyngkong eh jong u bad ka. Te u la ïathuh biang ïa ka khana shaphang jong u bad ka Rupa. Kine arngut ki la ïalong ki paralok kiba jan eh bad ym tang ha skul, wat ha kiwei pat ki por ruh ki ju ïalehkai ban shongkai lang. U la ong ruh ba nalor ka kmie jong u, ka Rupa ka dei sa kawei pat ka kynthei kaba u ïakren bun eh. Ha kawei ka miet u Lal u la kylli ïa ka Rupa lada ka treh ne em ban ïathoh bad u ynda ki la heh. Hynrei ha kata ka por ka Rupa kam shym la jubab ei ei ïa ka jingkylli jong u. U Lal u la ïathuh ruh ba u ju leit kai sha ïing jong ka meisan jong u bad u ju sngewtynnat ruh ban shad ha ka por ba u dang rit, ha kaba u la ïakynduh bad uwei u samla uba la itynnat ïa ka jingshad jong u. Ha kaba nyngkong la don tang kata ka kynthei kaba sngewtynnat ban sngap ïa ka jingïathuhkhana jong u Lal. Hynrei katba nang ïaid ka por, kita kiba shong hajan ki la wan ban sngap lang ïa ka khana u Lal. U Lal u la ïathuh ba uta u samla mynta u long uwei na ki nongak phlim ba pawnam jong ka ri India, u Shah Rukh Khan. Hynrei baroh na ki hangta kim shym la ngeit namar ba ki mut ba u Lal u shu pynsarong ïa lade. Ha kawei ka sngi katba u dang don bad ka Rupa, u Lal u la shah kawang maw ha kiwei pat ki khynnah. Da ka jingbymlah ban leh ei ei, ka Rupa ka la ong ïa u Lal ba un mareh stet nangta. Hynrei u Lal um shym la lah ban mareh stet, te kumta ka Rupa ka la pyrta jam bad ka la ai mynsiem ïa u, tad haduh ba ka kam phylla ka la urlong, ha kaba u Lal u la lah shisha ban mareh bad kita ki nar ki la jot ki la pra phom na ka kjat jong u. Dei naduh kata ka sngi u Lal u ju sngewtynnat bha ban mareh kai bad u pynlut por ban mareh na kawei ka jaka sha kawei pat. Ha kawei ka sngi u la leit kai sha ïing jong ka Rupa. Pynban u la shem ïa ka ha ka jingjaw ummat, namar ba u kpa jong ka ha ka jingbuaid u la shoh ban pan pisa na ka kmie jong ka. Te ki la ïa duwai ha U Blei ba un kyrkhu ïa ki kmie ki kpa jong ki ba kin ïoh pisa khnang ba kin ym don ka jingïashoh ïadat. Pynban namar ba u kpa jong ka um lah shah shuh ba um don pisa bad duk, da ka jingdom u la tied ïa la ka lok bad ka la khlad syndon. Naduh kata ka sngi namar ba ym don ba peit shuh ïa ka Rupa, ka kmie jong u Lal ka la ri bad sumar lang noh ïa ka. Kumta kine arngut ki la heh ki la samla bad ki la pule lang ruh ha kawei ka university. Kaba sngewsih ka long ba kito ki para klas jong u Lal kiba leh beiñ bad pynthut ïa u ha ka por ba u dang khynnah, ki ruh ki pule lang ha kata kajuh ka university bad u Lal. Kumta ha kawei ka sngi u u Lal u la mareh haduh ba kim lah beh shuh ïa u bad ynda u la poi ha madan, u nonghikai jong u u la ïohi ba u long ba stet bha ban mareh. Te kumta u la phah ïa u Lal ban mihkhmat na ka university jong ki. Ha ka final year jong ka jingpule, u Lal u la ïohi ba ka Rupa ka leh samla bad uwei u khynnah uba riewspah bad uba ikhain ruh. Ha kawei ka sngi, katba u Lal u dang mut ban leit ïakynduh ïa ka Rupa, u la ïohi ïa uta u khynnah uba dang mut ban doh jubor ïa ka wat la ka pyrshah ruh. Kumta, ynda u la poi hajan, u la ai shi thap ïa u, bad kane ka la pynbitar ïa u, bad u la ong ba un ym ïakynduh shuh ïa ka Rupa katba dang don u Lal. Te ka Rupa ka la byrngem ïa u Lal, namar ba uto u khynnah u long uba riewspah, bad ba ka kwah ban don bad u ban ïoh jingsuk namar ba u don pisa shibun. Te u Lal u la sngewsynei ïa ka Rupa, bad u la tyrwa noh da u jingbam jong u, bad ki la shongkai bad ïakren kai shaphang ka lawei jong ki. Ka Rupa ka la ong ba ka kwah ban long ka model ne ka actress, khnang ba kan long kaba riewspah, katba u Lal pat u la ong ba u kwah ban long u shipai kum u kpa jong u, namar kane ka dei ka jingkwah jong ka kmie jong u, bad namar ba baroh kiba shuwa u kpa jong u ruh ki long ki shipai. Kumta, ha ka sien kaba ar, u Lal u la kylli biang ïa ka Rupa ba ka kwah ne em ban ïathoh bad u. Hawse ka Rupa kam shym la ai jubab ei ei ha kata ka sien ruh. Te hapoh kata ka train la nang bun nang bun ki briew kiba wan sngap ïa ka jingïathuhkhana u Lal. Ynda u la pyndep ïa ka jingpule, u la leit ban pynïasnoh noh ïa lade bad ka tnat shipai. Ha ka sngi kaba nyngkong jong ka training, bun na ki khynnah kim kwah ba un shong lang bad ki, namar ba u long kum u bieit. Hynrei la don uwei u samla uba kyrteng u Bala, uba la ai jaka shong ïa u Lal. Kumta ki la ïalong paralok. U Bala u la ïathuh ruh ba u nang bha ban suh jaiñpoh, namar ba u kpa bad u paid jong u ruh ki leh ïa kane ka kam. Te ynda ki la poi ha ka academy, ki la shem ba la don uwei u colonel uba strict bha. Hadien katto katne sngi, uta u colonel u ïaroh bad u la ong ba u Lal u dei uba stad. Kane ka la pynkulmar ïa u Lal, namar ba ha ka por ba u dang leit skul, ki kheiñ beit ïa u. Pynban hangne ki ñiew stad ïa u, ka daw ka long ba u ju kohnguh beit ïa kaei kaei kaba la phah da u colonel. Kumta u Lal u la shem ba kata ka training ka long kaba kham suk ban ïa kaba leit skul. Namar hangne u shu hap ban kohnguh beit kat kaba ong u colonel. Kumta ka pynsuk bha ïa u. Ha kawei ka sngi u Bala u la ong ïa u Lal, ïa ngan hikai ïa me ban suh jaiñpoh. Te kumta ka jaiñpoh kaba la suh da u Lal, baroh ki la itynnad bad sngewtynnad ban phong ïa ka. Te baroh baroh ki la ïeng lain bad kwah phah suh lut ha u Lal, bad dei na kane ka daw ba baroh baroh ki la ïeit ruh ïa u. Hadien katto katne bnai ba u la don ha ka academy, u la ïohi ïa kawei ka kot khubor kaba la thoh shaphang ka Rupa, ba ka la shah kem na ka daw ba ka la shon dur khlem akor. Kumta u Lal u la khuslai ïa ka Rupa, bad ha ka sngi kaba bud u la pan shuti bad u la leit ïakynduh ïa ka ha Mumbai. Ynda u la poi hangta u la ïohi ba bun ki briew ki la pyrshah ban beiñ ïa ka. Kumta u Lal u la shoh uwei hadien uwei. Te u la ïakynduh ïa ka Rupa bad ki la shongkai harud duriaw. Ka Rupa ka la ong, balei me shoh ïa kito ki briew mynne? Bad ka la ong ruh ba um dei ban ïada ïa ka. Hawse u Lal u la ong ïa ka ba ka dei ka kamram jong u ban ïada ïa ka na ki briew kiba kwah pynjot ïa ka, wat la ka long ka jingma ïa u ruh. Ha ka sien kaba lai u Lal u la kylli biang na ka Rupa ba ka kwah ne em ban ïathoh bad u. Ha kaba khatduh ka Rupa ka la jubab da kaba ong ba ka sngewtynnad ïa u tang kum u paralok. Ka la ong ruh ba ka jingim jong ka bad u kam ïahap satia. Ha kaba ma ka ka kwah ban long ka briewspah, katba ma u pat u shu kwah tang ban shu bit shu biang. Kumta hashwa ba ka Rupa kan leit noh, u Lal u la ïathuh ba shen yn sa phah noh ïa u sha madan thma. Te ka Rupa kaba kwah shisha ban long kaba pawnam bad ka briewspah, ka la treh ban long ka samla jong uwei u nongpynmih film ba kan ïoh ban ak ha ka film kaba thymmai jong u. Ïa u Bala bad u Lal la phah noh sha Kashmir, sha ka thma hapdeng ka ri India bad ka Pakistan. Kumta u Bala bad u Lal ki la ïathuhkhana bad u Bala u la tyrwa ïa u ba ynda la kut ka thma kin thaw lang noh da kawei ka kam suh jaiñpoh. U Bala u la ong ruh ba u Lal un dei beit u nongsuh bad ma u pat un shim khia ban pynïaid ïew ïa ka jaiñpoh. Te u Lal u la treh ban leh ïa kata ka kam hadien jong ka thma. Ha ka sngi kaba bud katba ki dang shong ha ka trok ban leit sha ka jaka ïaleh thma, u Bala u la pyntngen ïa u Lal namar ba u sheptieng bad u la pynkynmaw ïa u ruh ba kin sa sdang lang ïa ka kam suh jaiñpoh hadien ka thma. Hadien katto katne por ki la poi ha madan thma bad ka la long shisha kaba kulmar namar ba ki la shah siat na baroh ki liang ha ki nongshun jong ki. U commander jong ki u la phone sha office bad u la phah pynhap noh da u bom ha kata ka jaka. Te u la phah kynran dien lut ïa baroh ki shipai jong u. Katba ki dang pyrshang ban phai dien, la dei u bom ïa u Lal bad um shym la sngewthuh briew shuh. Kumta u Bala u la halla ïa u. U Lal ha ka jingbymsngewthuh shuh u la shu mareh la ka mareh nangta marwei hi. Hadien ba u la mareh kham jngai u la kynmaw ïa u Bala. Te kumta u la leit phai biang tangba ynda u la poi hangta um ithuh ithaw shuh ba bun na ki shipai ki la mynsaw bad ki la pan jingïarap na u Lal. Kumta u Lal u la rah uwei hadien uwei ïa la ki paralok bad u la kum rah ruh ïa u lehnoh Pakistan. Kumta uta u nong Pakistan u la lyngngoh. Ha kaba khatduh u Lal u la lap ïa u Bala ba u la mynsaw jur bad kumta u Bala u la khlad shisyndon hi bad u Lal u la duh noh ïa la u paralok ba ïeit eh jong u. Te kita ki nongsap kai hapoh train ynda ki la ïohsngew ïa kane ki la sngewsynei bad la jaw ka ummat. Hadien ba la kut noh ka thma u Lal uba la shah siat na jingshong u la shah sumar hajan ka jingthiah u nongshun jong u, u nong Pakistan, ïa uba u la pyllait im. Ka kyrteng jong u ka dei Muhammad Paji. Kaba komik ka long ba ym don ba ithuh ïa u ba u dei u nong Pakistan. Wat u Lal ruh ha kaba nyngkong um ithuh tad haduh katto katne por. Kumta u la pyrshang ban kren ïa u tangba u Muhammad u la shu sngap beit namar ba u la sngewsih kthang eh ba u Lal u la pyllait im ïa u bad ba u la shah ot ïa ki kjat namar ba u la mynsaw jur palat. Ka Rupa kaba la long ka samla jong uta u nongpynmih film ka la shem ba u dei pynban u dakait bad ba um pat ong ei ei ïa ka ha kaba ïadei bad ka film kaba u mut ban ai ban ak ïa ka. Te u heh shipai u la ïathuh ïa u Lal ba u la ïoh ïa ka award na u president jong ka ri namar ba u la pyllait im ïa bun ki shipai kiba mynsaw. Ha ka sngi kaba bud u Lal u la leit shim ïa ka award bad la ka kmie jong u kaba sngewsarong bad sngewkmen shikatdei eh ïa ka jingïoh burom u Lal. Hadien kata ka award ka kmie jong u ka la ong ïa u ba u dei ban ïehnoh ïa ka kam shipai namar ba kam kwah shuh ïa u ba un mad ïa ki jingma jingmynsaw ba bun. Kumta u Lal u la kohnguh ïa la ka kmie bad u la wan phai noh sha ïing. Khlem poi pyrkhat ha lynti u Lal u la ïohi ïa ka Rupa ba ka shong ha kawei ka kali bad uwei u briew. Te kumta u la bud ïa ki da kaba u la mareh nadien nadien haduh ban da poi ha kawei ka hotel. U Lal u la bud ïa ki shapoh bad u la ïohi ba uta u briew u la thap ïa ka Rupa. Kumta da ka jingbitar u la shoh ïa u bad uta u briew u la sei da ka pistol ban siat ïa u Lal. Hynrei um shym la nud ban siat namar ba u la ïohi ba u Lal u la phong da ki jaiñ shipai bad ba um kwah ban shah kem. Te ki la mih nangta bad ki la ïa por khana baroh shi miet haduh ban da step namar ba kim ïakynduh shuh ha slem. Kumta ka Rupa ka la ong ba uto u briew u dei u samla jong ka bad ba um dei ruh u briew ba sniew hynrei don ki por ba um lah ban kontrol ïa ka jingdom bad dei na kata ka daw u la leh kumto. Kumta u Lal u la ong ba u kwah ban long u samla jong ka bad ba un ym leh beiñ ïa ka kumba la leh u samla jong ka. Hynrei ka Rupa kam shym la pdiang ïa ka jingtyrwa u Lal namar ba ka hap ban leit sha Dubai ban pynurlong ïa ka jingthrang jong ka, kumta ka la leit noh. Hadien katto katne taïew u Muhammad Paji u la khot ïakynduh ïa u Lal bad u la ïalam ïa u sha ïing jong u. Te ki la shong hangta bad ki la peit kai ïa kawei ka jingkren u riew Muslim namar ba u Muhammad ruh u dei u Muslim. Te u la ong ïa u Lal ba u la leit sha ka thma namar ba u la shah ïalam bakla ha ki nongïalam niam jong u. Kane ka jingkwah jong u Muhammad ban ïakynduh ïa u Lal ka dei namar ba u dang dom ïa u ba u la pyllait im ïa u. Bad ba u ngeit ruh ba lada u ïap ha ka thma un leit beit sha bneng katkum ka kot bah Quran jong ki Muslim. Kumta u Lal um shym la ong ei ei bad u la shu sngap. Namar ki jingjynjar u Muhammad Paji um shym la ngeit niam shuh bad u la dih beit tang ka kiad. Haba ym don kiad shuh u la phah thied kiad ïa u Lal ha kawei ka dukan. Hadien ba ki la poi hangta u Lal u la ïathuh ïa u Muhammad Paji ba shen un sa sdang noh ïa ka kam suh jaiñpoh kaba dei ka jingthmu jong u paralok jong u, u Bala uba la khlad noh. Kumta u Muhammad Paji u la rkhie beiñ bad u la ong ba un trei mon sngewbha lada u Lal u leh shisha ïa kane ka kam. Hadien katto katne sngi u Lal u la poi ïing bad u la sdang ban trei ïa ka kam bad u la thied lai tylli ki kor suh jaiñ bad u la ai kam ruh arngut ki briew. Hadien bun bun sngi ki la dep bun bah ki jaiñ tang ba u Lal u la kulmar namar ba ym don ba pynïaid ïew ïa ki. Kumta u Lal u la kynmaw ïa ka jingkren u Muhammad Paji bad kumta kumta hi u la phah shithi noh sha u. Hadien katto katne sngi u Muhammad Paji u la wan poi shisha bad u la ong ba un pyndep ïa ka jingkren jong u. Te ha ka sngi kaba bud ki la leit ban die ïa ki jaiñ jong ki sha ki dukan heh. Tang ba hadien katto katne sngi ruh kita ki jaiñ kiba ki la pynmih kim pat ïaid ïew kawei ruh. Kumta ki la ïa pyrkhat balei kam shym la ïaid ïew. Bad kynsan kynsan u Muhammad Paji u la ong ba dei na ka kyrteng jong ka ba kam ïaid ïew. Kumta u Lal u la ai kyrteng noh ïa ka jaiñpoh jong u da ka Rupa. Hadien kata, ka jaiñpoh jong ki ka la ïaid ïew bha bad la nang bun ki nongtrei ha ka ïing jong u Lal. Bad haduh ba un da ïoh ban seng syndon da ka factory kaba heh bha. Te kumta la poi biang ka khana shapoh train. Baroh baroh ki la ïarkhie ïa u namar ba u la ong ba dei ma u ba seng ïa ka company Rupa, kaba dei ka company kaba la paw bha ha ri India mynta. Ki la ong ba ka khana jong u ka long kaba sngewtynnat, hynrei kim shym la ngeit ba dei ma u u trai ka Rupa, namar ba u dang shong lang da ka train kaba tad bad ki paidbah. Te u Lal u la pyni ïa ka dur jong ki ha kawei ka kot kaba la paw bha ha ri India ha ka por ba ki la ïoh ïa ka award. Kumta baroh ki la ïapeit ïa ka bad ki la ngeit ba dei shisha u Lal bad u Mohammad Paji kiba seng ïa ka company Rupa. Hadien ba u Lal bad u Mohammad Paji ki la seng ïa kane ka company, ki la long kiba riewspah bha, tang ba u Lal um shym la klet ïa u paralok ba ïeit eh jong u, u Bala. Kumta u Lal u la ai katto katne ka spah jong u sha ka lok bad ki khun jong u. Ha kawei ka sngi u Mohammad Paji u la ïohi ba ka ri jong u ka Pakistan ka don ha ka jingïakynad. Kumta u la ong ïa u Lal ba u kwah ban leit phai noh sha ïing namar ba u kwah ban ïarap ïa ki briew ba shitom. U la ong ruh ïa u Lal ba um dei ban pyrkhat than eh mynta ïa ka pisa namar ba ka shu wan hi khlem leh ei ei. Bad ba u dei ban shong noh, ai ba ki nongtrei kin pynïaid ïa ka company jong u. Te u Lal u la sngewsih namar ba u paralok ba jan jong u mynta ruh u la hap ban ïakhlad noh. Hadien katto katne sngi u Lal u la ïoh phone na shnong ba ka kmie jong u ka la ïoh pang. Kumta u la mareh bran bran ban leit sha ïing. Ynda u la poi ha ïing, u doktor u la ïathuh ba ka kmie jong u ka la ïoh pang cancer bad shen kan sa ïap noh. Kumta u Lal u la rai ban sah noh katto katne sngi hashwa ba ka kmie jong u kan khlad noh. Kumta ka kmie jong u ka la ong ba u dei ban buh tang khyndiat ka pisa bad ba u dei ban ai kaba tam sha ki briew kiba duk. Hadien kata ka kmie jong u ka la khlad noh bad kumta u Lal u la leh ïa kaei kaba la bthah da ka kmie jong u. Te u la shna ïa ka hospital kaba heh bha bad um shym la leit phai shuh sha office namar ba ka kmie jong u ka la phah ïa u ba u dei ban bteng ïa ka kam nongrep ïa kaba ma ka ka ju leh. Bad na kata ka daw u Lal u la kylla long u nongrep naduh kata ka sngi. Hadien katto katne bnai u Lal u la kyndit haba ka Rupa ka la wan phai sha ïing. Um tip balei tang ba ka kwah ban sah noh bad u. Kumta ki la sah lang bad u Lal u la kmen namar ba u ïeit ïa ka. Ha kawei ka miet u Lal u la kylli biang ïa ka lada ka kwah ne em ban ïathoh bad u. Namar mynta u la long u briew ba riewspah katkum ka jingkwah jong ka. Tang ba ka Rupa kam shym la jubab ei ei. Bad u Lal u la sngewthuh ba ka Rupa kam shym la ïeit satia ïa u. Bad u la ong ïa ka ba dei namar ba u long kum u bieit, na kata ka daw kam kwah ban ïathoh bad u. U la ong ruh ba wat la u long kum u bieit, hynrei u sngewthuh ïa ka jingmut jong ka jingïeit. Te u Lal u la phet noh da ka jingdom. Haba ka Rupa ka la ïohi ïa kane ka jingdom jong u ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jingim jong ka, ka la bud ïa u shapoh ïing bad ka la pan map na u. Bad kumta ki la leh ïeit ha kata ka miet. Ynda la shiteng miet ki pulit ki la wan poi ha ïing u Lal ban wan ban kem ïa ka Rupa namar ba ka la don kti lang ban leh ïa ki kam dakaid bad u samla jong ka. Bad kumta kam shym la ïathuh ïa u Lal. Ha ka step kaba bud ynda u la khie um shym la ïohi ïa ka wat la u la wad shane shatai ruh. Kumta u la shong pyrkhat marwei bad u la sngewthuh ba ka Rupa kam shym la ïeit shisha ïa u. Kumta u la kynmaw ïa ki kyntien jong ka kmie ba u dei ban klet noh ïa kiei kiei kiba la jia mynshuwa. Kumta ban klet noh ïa ka Rupa u la mareh na kawei ka shnong sha kawei pat khlem sangeh, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Bad kumta la dap shisnem kata ka jingmareh jong u. Te u la mareh baroh kawei ka ri India bad ki briew ki nongthoh khubor ruh ki la tip shaphang jong u. Hadien saw snem kata ka jingmareh u Lal u la kylla long u briew ba pawnam bha ha ri India. Bad baroh ki ïabud ïa u namar ba ki briew ki ïohi ïa u kum uwei uba ai jingkyrmen. Tad haduh kawei ka sngi u Lal u la sangeh kynsan ban mareh. Kumta ki nongthoh khubor ki la kylli na ka daw aïu u mareh, tang ba u Lal um shym la jubab ei ei. Te u la rai ba un leit ïing noh. Ha kawei pat ka jingjia ka Rupa ka la lait napoh jel bad ka la sdang ban im ïa ka jingim kaba thymmai. Ha kawei ka sngi ha ka office jong ka ka la ïohi ïa ka khubor shaphang uwei u briew lampied uba shu mareh beit la saw snem lynter. Kumta ynda ka peit bha ka la ithuh ba u dei pynban u Lal. Te ka la phah shithi sha u ba un wan ban ïakynduh ïa ka ha ïing jong ka ha sor. Da ka jingkmen u Lal u la khreh khlem pyrkhat arsien. Kumta haba u la ïathuh ïa kane ka khana ïa ki briew hapoh train, ka dei pynban kata ka sngi kaba u mut ban leit ban ïakynduh ïa ka Rupa ha sor. Ynda u la poi ha kata ka jaka, baroh ki ai khublei ïa u ba kin bha ki kam ki jam jong u bad ka Rupa. Bad ynda u la poi ha ïing jong ka Rupa u la ïohi pynban ba ka la don khun, kumta u la kylli dei mano uta u briew ba bha bok. Kumta ka Rupa ka la ong ba u kpa jong u u dei u Lal Singh Chadda. U Lal ha ka jinglui lui bapli u nang mut ba don sa uwei pat u briew ba kyrteng kum ma u. Tad haduh ba ka Rupa ka la ong biang ba dei ma u u kpa jong u khun jong ka. Te u Lal u la dap da ka jinglyngngoh. Haba ka Rupa ka la ïohi ïa kane ka la ong ba hadien kato ka miet saw snem mynshuwa ba ki la ïathiah lang ka la pun khun. Kumta u Lal da ka jingkmen u la ïam namar ba u la sngewdiaw ba ka Rupa ka la ri ka la sumar ïa u khun marwei hi. Te u Lal u la kylli ïa ka ba u khun jong u u long uba bieit kum ma u ne kumno. Hynrei ka Rupa ka la ïathuh ba u long uba stad bha. Kumta da ka jingkmen u Lal bad ka Rupa ki la ïathoh bad ki la im lang da ka jingkmen ha kata ka shnong jong ki. Haduh kawei ka sngi ha kaba ka Rupa ka la ïoh pang jur bha bad kumta ka la khlad noh. Hashwa ba kan ïap ka la ïathuh ïa u Lal ba ka la dap da ka jingkmen ban ïoh ban ïakynduh bad u bad ban ïathoh bad u. Ka ngeit skhem ruh ba u Lal un sa lah ban pynheh pynsan ïa u khun jong ki. Ha kaba kut jong kane ka film ngi lah ban ïohi ba u Lal u la leit jngoh ïa ka jingtep jong ka Rupa ha kaba u la ïathuh ruh ba u khun jong ki u long ba stad bha. Kumta ka film ka la kut noh. Na kane ka film ngi lah ban peit nuksa na u Lal ba ha ka jingim ngim dei ban pyrkhat than bad ba ngi dei ban im katkum ka jingïaid jong ka. Wat la u Lal u la shah lehbeiñ naduh dang rit bad u la duh noh ïa la ka jong ka baieit, hynrei um shym la duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingeh. Namar ha kaba kut ka don ka jingkyrmen bad ka jingkmen. Khublei shibun bad ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka video.